Ki nongthep vote kiba la noh ka rta ki la ïashim bynta shitrhem ha kane ka election Lok Sabha. La sakhi ba bun ki riewtymmen ki la leit sha ki jaka thep vote bapher bapher ban thep ïa ka vote ka jong ki naduh ka por mynstep. Ha baroh ki jaka thep vote la pynbiang ruh ïa ki wheelchair ban pynsuk ïa ki riewtymmen ki bym lah shuh ban ïaid, kumjuh ki election officer ki la ïarap ïa kine ki riewtymmen ban leit ban thep ïa ka vote ka jong ki. Ka jingwan ïashim bynta jong ki riewtymmen ka la ai mynsiem ïa ki samla ba ki dei ban mih shakhmat ban thep ïa ka hok ka jong ki. This one they provide the wheelchair and all. I'm really very happy to see that. That's how I need more number. Youth must come and vote because they are the future of our nation. So youth must come and give their vote. Expectation from there is better than previous. So I hope for that and do work for the Shillong and especially some miscreants. All those things she should take care of it.